Hadin ka jing up ye ka jing bupor jong ki bor pnia distrik Haribhoi ban siu ye ka bai kali jong ki nongnya sumo Haribhoi ye ka bagi bor sarkar jong ka dik distrik ki shimwai ye ki kali kamai ban penbiang ye ki jing don kam ha ka por election bat kum juru ha ka por covid bat kiwe ki program kum ka Republic Day bat ka Independence Day ka bagi sarkar kam syam 4 la siu ye ka bai kali hadu mentah ha ka sin ka baar ka kanhun ki nongnya kali kamai Haribhoi ye belatip kum ka joint action committee jong ka all Haribhoi passenger vehicles kilelej ban ye kedu yaw deputy commissioner ke district Usri Arpit Upadaya ban dawan ban siuno bat ban pelaj no ye ketika hok jongki ka bagi di ban yo hadin ka jing trisitom hagi por election bat kham tam ha ka por covid ki nong ilam ha bakaran ha kelat pathai khobor hadin ketika jing ye kendu yaw deputy commissioner ke district kile thu ba ki kali ki bagi labat dak sarkar ha ka por election kim dunashu ya ka sanspatli bat ha ka por ka baki bat ye ki kali la dagi nongnya bat ki try kili kim tre ban late duty bat ki ju berngam mat pendu no ya ka license jong nongnya bat kum juru ban pendu no ya ki kot gisla jong ka kali kum ta ki long bag dak jing ting ya ketika jing berngam kim ban se ban late check election duty bat kiwi ki kam jong sarkar kala penlong ru ya kita kinong yalam ban lengo namar bo deputy commissioner ula pha pan baniki ban mi shaw CEO jong jela nak banta ban yo ya kita hok jongki dak bai daw ba geduna palat ka pisa ka bapha sya district nak jela bat shushu kita kinong yalam jong kinong nya kali ka mai Haribhoi kilong ba kin up setang ya kane ka nyos ngi ka bo deputy commissioner ula bo por yaki bat lada kane kam urlong ka seng ka sasim dagi wepat kilat kilanti bat lese ka seng ka la ru ban penlong dagi jingki ban yo ya ka hok jongki kumban shu ya thu ya pi Hakswa ban bat iki kali nak benta ki duty omdai tang duty election dan kiwe ki duty ki ba ka sarkar ka donkam ban bat iki kali ki pha yangi dagi jingtho balada phimwan mi lane phimwan report hapo kata ka sengi ye kali jongki ansis anakin pendu no iki permit rengkat ye ka bansis ye ka driving license jong driver tana kalian ka jungi ha ka jingting ha ka jingberngam ka jongki ngihap banwan pendam ngihap ban ai ya lagi kali bakin penengkam andrai ka basungsi endal adap ka kam omdon ba patiaw yangi bat ka babu jing e bah yangi halor ki kot kisla kumba baro ngi yatim bah ka por ban renew ki kot kisla ladang imla ka don ka jing pun stom ka bateng e da ka bangi hapsiu ki kuna ki babun mensu ya thu ya phim ta lada chisngi ka permit ka jungi ka fail ta ka mot klam jing map si pho wajar ngi sa dan kuna san phau tengka ka fitness sisngi ladang imla bensiu ka puar babiang te khen me phi menta daki benai ka pisa jungi ka sa te hakano ka rukom ngin siu lane ngin renew ya ki kot kisla ki bangi ha ban renew ngin penkan maru sesin lane ngi kenturu ya ka district administration balada hakane kenti ka ba menta kam sim khia ngim banse bangi ki babu i kali ngin om siu shu ya ka tax ya ka sarkar te kadai kasin ka baar ka bangiwan kendu yu oi kasin ka baningkong kular na kaliang ka jongu kon perlat ko khatsan ne arpos ngi rai na kaliang ka jongi ngilayai ap ngi sya ka khatsan arpos ngi yu kala kot hendrai si benai tam ngila ap hendrai kamdon ka response lane ka jingkhat ingi kinong yalam ban yekran halor kane kamat ka bangi kendu jing ya te da ka jing bombense ka jing putlan sachisin kane ka kasin ka baar bangilawan ban kendu yu bat ban ai ka dorkhas ka jungi ka dorkhas ka bangila ai hau ka dei endang ila da penlong ka meeting juga JAC ka kum ka resolution ka balapas ka tiga meeting ngila ai por yu DC ba la kumno dei ban penlaj ka bil ka basa hapo news ngi lada umla ban penlaj ka tiga bil hapo news ngi ka JAC hi kan sasim daki weipat kilat jing yakhi ki bakham teng e dan dala yakran halor kita kimat nakaliang DC ula penpau ba yakidau ba balai kasakut kabil hapu Haribhoi district ula penpau ba kadai ka jing pha pisa duna lapu state namar kata umla ban benta ya ka pisa namar ki pisa ka ba uhap bansiu ki babun nadu ki nongsyong dukan nadu ki basnai ki pandal ki kali kumta terter ula ai ki dau nakaliang ka jungi ngilaong kidau ki babun rengim kwa ban yakran kita kidau henrei kai ka bangi dawa penlaj no kamploi ka pisa namar ba kadai ka sin ka baningkong ka history jong ka Haribhoi district ka jungi bai ka pisa election ka slam hadu kan ne kumansu ya thu ya pi hakipor ki bamansua ki snam ki beladap hakipor election kam juja kumne kinoi noi kali ki balawan phai na ki duty marsin wan phai hakaju hi kasngi
iyo ya kapisa ka jongki umdon kam ban ap lane umdon kam banginwan ni kendu yo DC andrai kane kadai kasin ka beningkong bat ka pensa lengwa bat pensa yangi hapedang ka umdum halor kine ki jinge ki bangi kendu kane kadai kesin ke baar pengen kendu halor ke bil election bat kumjuru ke bil corona badangsa bat kejong ke Republic Day nado Independence Day badangsa ni wan petkan mau mentakas ni te na kaliang jong DC lakular ban pendep apo ka news ni te nak liang jengiro ngila dawa pa lakum da kuno kidai ban pendap apo ka news ni namar ka hakan ni kasin ka bankong yawan kendo lakular apo kasasi kamnam siso ai te hakan ni kasin ka bar menta ilakular apo ka news ni ban pha da ka jingtho sa CEO jong election commission ban pha biang ya ka pending bills keba duna te nakaliang jungiro ngin nyai up ya ketika news ni lada nakaliang jongka district administration kam nam sem pelai ya ke bil jungi ngin yai cikmat ngin sim dakwe pat kilat kilenti kiban persa ya kene ka jing penslam jong ka district ban pelai ya kene ka bil ka jongi Henry ngila yai up nado bakut election hadu menta kinam patiau ye kene ka jinyi yasha jongi te kumta ngi nakliang ki driver baro bat ki try kali ngila sa shitom kat hadu kat kini kisngi te kumta ngi kedu ya DC Bedon Borom ba in le kham kloi kumbai lakular lada inamla banle hapo katai kepor keba ilakular ngingin sim ya kasinjam keba tenge da kino kilat klenti katkum kebadai kebangi hap banle namta bangin penbiang bangin yo ya ketika jingsiu ki kali kiba wan duty hangne kimdona naka sanspatli te katkum ka government ri ka government kadai bansiu katkum bakidai hok banyo kador kalong khatsan spa shpo shi tengka shisngi te don ki ba lek hado arbnai lai banai don ki ba lek tang ha por election andrei ompadon bayo tang iweiru ya kane kabil ki bawan hangne kamdei tang ki kali passenger lane ki sumo ki kino kali bakit passenger hendrai wad dak pick up ki bon duty hang nero kim padon bayo tang iweiru kata kadai ke jinge ke bakrau ba nakaliang kinong bu kali ha ke thani ruboi ke kendo jinge ha kini ki election ne hakno ka baka government ka don kam nakaliang jongi kinong bu kali ngiasno akti keti kumon ngi sai ai kali nakmata ban penbiang ya ke jin kam jong ka district brokowei hendrai ka district hi ki bor bapnya ya ke district nakaliang ke DC office hangne kim nam patiau yangi kim nam perlaj ya kawairu kabil keba nadu kepor corona hadu menta ka election te session iban khia ya ka nika district administration kadayun pelaj no kamploy ya ni kabil ka jungi kat kumbangi dehok banyo